Mynta ka sngi ka 30 tarik Kyllalyngkot 2026, ka la sdang ïa ka samen Secondary School Leaving Certificate kaba la tip kum ka Matric, kaba la pynïaid da ka Meghalaya Board of School Education. Baroh ki khynnah kiba ïaleh ïa kane ka exam ki don 48,733 ngut ha ki 170 tylli ki jaka thoh exam. Ha ki bynta jong ka Ri-lum Khasi Jaiñtia ki don 97 tylli ki jaka thoh exam, bad ha Ri-lum Garo ki don 74 tylli. Kane ka jingkheiñ ka long kumba la phah napoh Meghalaya Board of School Education da u Bah M Marbaniang, ba dei u Director jong Shillong Region. Ki skul kiba don ha ka jylla kiba la pynïasoh bad ka Meghalaya Board of School Education ki don 1,935 tylli. Ha ka por thoh exam ka long ha ka por 10 baje mynstep. Ïa ki khynnah la pynrung ha ki jaka thoh exam ha ka por 9 baje, bad ha ki kamra klas ban thoh exam la pynrung ha ka por 9 shiteng. Ki kmie ki kpa mynta ka sngi ki la leit ban synran ïa la ki jong ki khun sha ki jaka thoh exam. Bad ki khynnah ruh ki da pule ïa ka subject kaba ki hap ban thoh ïa kane ka exam mynta ka sngi. Bad kane ka exam kan kut ha ka 11 tarik Rymphang 2026.